Ningkong ning syam ay nguyu blay ba uladon ringkat bad ngi nadu miskep bad hadu kani ka kalimat bad kham kame ba baro khoy ngilaya poisuk poisan hagani ka jaka kabangin wan na benta gani ka program ka bakerpang gani ka sngi ka balabu da ka Pynursla block committee NPP te kublay shibun ye Jingkren iba hila iba pinya ye gani ka program badi balai ro yang gani ka benta bangan shim gani ka por ya gani ka por ngi don lang ringkat badi yameli badon borom jongi I sa preston den song bad barokhat pi tibi kumi madu judan bakhat I sa preston di balong ru hagaju kapor Deputy Chief Minister Jongka Jela Kejongi Baragajo Kaporu Ibadei State President Jong Kapati NPP Ti hangning idon ya iba Hamlet Dolling Working President kumju iba Gavin Malim District President ngai kublay ya ka block Pynursla nadui President bad kinongkit kam borokot bad kam tamme kibala shapin ko buram magani gasni bala pinskem dai District President baragaju kapor I District President joka Women's Wing dina kaliang gajonga nga kinbok kirwiang ya kini ka block ba kandang long kata Kashlem kaban la ban penklan shushu ban penyar shushu ikikam kibade hapo ka constituency tang na benta ka party hanrai ru na benta ka jimentoy ka jong upay ba jong gani ka than ka jongi ti ngai khublei kalum pat ya kibaidon lang hangni lese nganum la banai khublei kerpang e brokhat kibaidon hangni ngai khublei kalum e brokhat ber kham tame ya ikulik jonga I MDC iba na po umsneng tong Magdalene sa kumi tang arngot hingi adon nang tayo po kay HDC de kublay shibun kong mag kajingdon kajongpi kapinslan ya ka constituency kajongi de kajingay kublay kabakar pampat kalet chapi kinong kasyan ki padba jong kadi kathan kabayit kajongi kandiat nga tharay imadu inum snow ikani nga kwa abakan shay sundan hagani kapor iki ba oi lese nakiliang kinong krisyan ki jonga bat kinong kitkam ki jonga ru kidon lang hangni khublei shia jango tang daka phone philai apoi chani hoi nga snow tho baro shikatu ngimje don lang badi madu tinrei kawai pada kabanga nga snow it bat nga snow buram palat ya piru kaba hakano galenti kabangadon ngai ba pidon shisha kata jingsania yanga bat pilong ki bakloy bandon ringkat ban nga hangno habangadon tingas no ba pinum snow pera kani kasngi bat gumba pite bro kabanga rungani kun na kabati NPP kaba na kaliang kejong I madu ila de declare ka tiket bat pilayatip lo dia kani tingangai ba pimdon hi kajing snow per tinrei pak kawai kabanga ngas ngau tenat ba kay ke jing pinyat ke bastat ke jong blay bangim poi perkhat ka bangi ni poi langkum ni bat nga ai khublay kerpang rupat ya kinong kersan ka jong imadu ka jinge ke jong phi yang aru kalong ka bakerpang pat ngasmo shisha ikipat ba jong kani ka thain na mar philong ki bakerpang ka blay shisha wai phi ka mensem ka bayar ka mensem ka bamdon kata ka mensem ka bapigon ka mensem ka bakonyo hanrai pat phi phai khmat bet economic khmat ki bala banai ke jing shakri ka babatam kata ka mga I ka jing itanat jong kani ka thain ka jongi ni eklong ki bayeklet kloy ki ngimje bunot ti hang ni ngasno ba Pinnum day banyas ngau per namar kani ka program kalong kerpang nabenta kani ka MP election bat kum bangong epi bangilaw long lang hajo
Bat kani ka jinglong jongi haju menta ka bangi dei banya telipat nadu menta ka smiru kata kani ka jingkapat red ka jonga kum ka MDC ka jongpi amdei banong ban snap chaka diang chaka mon namar pitip ka ktien kalong ka bapin snew ka ktien ru kalong ban pin bhai ke tika banga jus leng aju kraw pi ngong khabrep nong ki bakelut le kelut ben de ban snap ke barokhai ai bangin yetli namarkan mau ke jing yetli kalong kabor ban ngadap da ke jingkmen hakni ka porro bangan kran sa sisen bangayo ya ka tiket ka bangangan ya khun na ka party NPP ngathai phi ki leaders ki jongaru phinya kubori lai term ngala job kamne ka basuk ini ka bang hak ki porro ngi khun ni madu kamne ka basuk shisha kran ka jing shisha klem thia klem dem ka jing tieng ka jing sier kino Dengan tip jeng madu kisir ne mianga dengan tip dengan tip sisa ngasir kipat bagi jeng lagi sir deng isuk po hakas ngi kemali nyobor susuk po bet nong jaga beja rei aingo yo try aingo yo blay bogi bet sisa yang abangan long kata ke MDC jong pi bangai kublei ru ya kipat ba tangi ginong kersa namar hadin ke election ngong ai pi baga jinglong ga jong kipat ba jong ka thang ga jong ki long sisa ki brio ki ba phla ba ki brio ki bo bleu la bo karpang namangim ju ya shon pat hadin ke election ye judan ye de yang ni kan baka sawan ra ai ka de jing teli bat kani ka de ka jing penyat ka bastad ka jong blei bat pat ba bai kani ka por bara khoi ki be don lang hang ni kum ka MDC ga jong pi ngaru ngadon ka jing ki khle ya kani ka than Barokawe. Tangai kani kathay nga don ki jingkit kli na benta ka jalahi ru barokawe. But balay kabangi session kiado kani. Kanong ka jingkit ko na benta ka party ka jongi kani ka kanti. Kabangi lala aban say candidate la jong. Magkito ki por ki balalay nga kay kan mau. Ka party NPP ka klimla aban say candidate. Kilayarap iba Gemino mau tho. Badang bakla nang ni na Pynursla. Tengah hari yang bakla mau madu thai job hi ba Vincent dei na kumno kendia tia kadi ka kanti kamde bichu banlong kamta ma bia ngam dei banga kran kan tho kamde nama mentang lai telim lon kumne hang ne idon Dr. Amprin Lingdo minister badan buram jungi bat phi nga thai phila yungi kata ka potential kata ka jing long nong mi khmadi bejanai bakar pang hak lese ki lat pathai khubor ki YouTube ka PJ pe ilong i bela tibet badi bela don ke experience bat ken mau bha pai ba da ka babura mi ki long khpa ki long kme ki kham don ka tu ka lese ka bakar pang ka badon ka jingkit khli te baleng num la ban pha yi shate ja po parliament jo shiu jo nga tharai la kadang ngali le ne thui phi ngakra ne gajing shisha ban ngadei baki nongkesan ki jongar phi ban kan mawe gani ndi ban kala namar teng teng njudei ban sukular kelumar nganum keren jorong than kom ki nomi khmat ba phin sukular kular palat kamba nila pha shapo parliament tang ha bo ba phin ya sai de ban ta ka jai ban rio ki jongi po parliament ndai ha ka jo ka por pa pin kmi pin pejlem ken ya ke jala ke jongi dengan its cam by Dr. Amprin in meno yangi but ngaro ngan pin tikna ka by ladai job imde bin eno egani ka khan ke jongi but ngang its cam ka by Dr. Amprin lada upai ba shisha wibet but lada blairu wibet Dr. Amprin Lingdo by long ka MP ke jongi kasur ka jongi kan sasawang de po parliament kabanya sa na banta jongi na banta ki issue ki jongi ba pher na marangi jupe na po parliament ngami ba ki jongi kin kren u jongi tangala banong ma pya katam de banga kwa ben kan tho an re na malaram kren ru nga tharai lese ka numrong ye hapo ki jimot ki jing parkhat ki jompi na malada ba phimi nang ne phide ben scam ba ya ke ka bangi hakri ka sngi ka bangi lai ki jimot ki yapi nilai ki jing karpa hagi long ke jing ke pa rakh ma jong pi phide ben priang e kata ban ngang scam ba I Dr. Amprin in one ra
kamtam ya ke buram na benta kani ke jela ke jongi hoi kempam na tharai mentali ti ki YouTube ki basu chat man kasni bad lese ki babon na phiru phinya pel jimot betang pelot por ke YouTube ka jingbon ki YouTubers ngam la so thu so thau sho piui WhatsApp pen thame pai ba ba ye WhatsApp pen thame ke brokhat ni ki bladon hagani ka kam mis ngau thu namar kiui ba ka party NPP kadai ka party ka bakhlandam bad ka basensyar badon tang kata ni don rui kiwe ki party ki ba party senrop ke bahapo ka sarkar handai pat mentan dala jan kani ka election pat kita hi ki ban saben kita ki ban sakho bad habalayat kadni kalinti ka ban syakri yo pai baru hun le kan baleru dan jinghun kim jupe ya ka babha kai ba ka di ka sarkar kam le kai ba ka sarkar kam le ki scheme ki ba pher ba kam wanra dipin phai danga ka constituency ka jongi ru nga habanai ka jingiro ba ka buram ka bakraw yo MLA jongi ngamde ba nga wan ban kran narsa pet ki surok ki singkian ki jongi ki bangi ni ju habaniat ki jat ngai kini kisngian ya thoi phi ba nga poi kini ki than ki ba haban lech na we kini ka surok na pokin ton sayer kalong ka jing pos ni ya nga kani ka tam ka jonga ka balai kalong ka jing pos ni ki shrong ki ba nga haban ngania ki klaw ki batap ngami to sho di kalong ka jing kerku ndai pa de ka babha kim ju imat ki yui be tang lese ka basneo ka bakin kim tho ba lese ka ta ka basneo ba ki kim tho tim ka badde ni ka bamde kata ka jing kendo bam sap lele ka bangala kadang naling ako abanong ban challenge su lada ngaro nga na ka NPP lada nuot banong ban lese ban say madan ban pensisya bangi bam sap te kadon tikan rewat syukran palat ban syutan telai te kani ngaro nga kadang haba pidon na kano ka political party kum ki leaders amde ban pen klumar ya ke jingmut ke jing perkhat ke jong upai ba na benta ke jing mento ya ladi shimet wat kwa na benta ya ladi shimet banyo kanam banyo ke buram bano manga ki bakraw mangi ki bastat mangi ki bashampang kenmau klem upai ba penumla ban poi hado kaneka desi ke benta ku mangaru ke jo nganumla ban long MDC ban susu kraw tangala di tipat ba bayit Shisha ngara kerpat red dia pin nado kamen sem hakani kas kenti but nado menta ka kenti ro to shani alam khamtam shani kongi mado ibang ngara kerpat red dia pi lese ki jongi ki bampa dia kam badi mado ngano ngai pi pin dalai dei kam bad mado pin song pinum la sho ban ban la ki shani mado ngatu be ka jilong ji mado breu bajen sur kamen sem breu bayu i jangai kata ka di ko wei ka banga ko nga ka di ka jinglong ka jongaru ka banga ngomtana bani don lang bad ki breu ki badon ka mensem ka bakhoi am ka mensem ka barsap tinga ngai scam ba phi ki kinong ka shan ki jongaru scam lem no hai madu na marngi don kam hi wadong manginom don kami madu ngakren ya ka jing shisha ti snobha bangin ya teli be nadu mantakasni bat kham kame ya kani ka MP bat ngara kentu jorro ya kito ki bajudan bat nga omde banong lese ongim tre ya ka parti ongim tre kata keno nai perkadi kita kumangong IP idoni doktor ampri nang di PJI ngathrai phila yui kumno ka ba ikran hapo assembly kumno be yalam yakni ka jela ka jongi ngate ngano ngai phi ilade iwe ne kiwe ibamangaru hi bangalay nga sa tristom kani men badmen sim bad bangarakwa bay candidate badan buram jongi in poi shakathong bad baka party ka jongi ru kan po kan yo ay katakanam bad ka buram bad kan mao ngin mi nang ne mi be dakaway ka sur dakaway ka mensim Obat kala jingmut shu bat tang kawai kalinti bangin jet yai Dr. Amprin bayin long ka MP jongi bat bangidai ban bu ro hakmat
bangin tray shitam ngin tray borba na bentaban penjot ye banga kerpat red le se hang ni ki buon ki nom laban poi metakas ngi ngasul thu bakani kadi ki por ki ya ka badang habban le kaitsen sar latar pat kadang di ka por ka babun ki beren chabri tinga kerpat red epi bar khai ki bedon hang ni ki leaders na ki unit ba pair bar ki nom kershan pin election ki shnong ki jongpi wat sham thai kerpat ki nom kershan kerpat ki pai ba banyak teli bat banga kermen hi nang ni na po ka konsuensi ka jongi bangin yo ya kata ka buram bat bangin tamkput bat na benta hi ka buram ka jong imado preston bat na benta ka buram jong ka party hi barakowi bat kham tam ngin hab ban bu ki jingduai namar ba miron kam banu yo ya ka jingkala kan wan day lingba na phi pai ba bai ka bor ka shong ha phi ngi long tang kita ki bawan hakmat jong pi ban ker padret shisha bawat num snap wat num pen snow bat kham tam ye pi ki khon samla yang ker padret ye pi ba pinum long kita ki basu shong shit bi ban saya lam bakla kita ki issue ki ba pilai bala pin ki ni ki issue ba ki ba pin ki asurok amde has assembly hasurok pakhan ma bi tuan ko ama phiru ben pe kita ki issue ki bahasuro pe bakai baka sarkar kala le hapokut berkala tri mi da kawai kasur whatsapp ben thame whatsapp yalam bakla ber kham tameru na benda ka mdc padre de phi gani gani ka buk sia re ngaru ka banga ngai scam kumangong ngai ba phishania ai kom banga ngai hiru ba phinya penjam dan buram yanga dari hai ni por mentaba padan ka mdc election pa let shiying let shikijaka shikishnong ki jongpi tray shitam tray borba nakaliang ke jong ka blok kan don ringkat nakaliang ke jong don ringkat kham tam ei madu don lang ringkat asenda jong pi barakoi gin tray shitam bangin penjob dan burom yai dr amprin lingdo pinya penjob ne pinome penjob song to penjob da ka sur ka ba kham jam kai barakoi rakti barakoi sna bagi medan hang ni penjob ne penjobi dr amprin penjob ni hab ban penjob dia tang ni kini ki kenti ngai kuble ya pi uble don rekat ba pi kuble shi hajar ngo